but ngai sha hang ne ba kam dei ta ka second wave ngapai wat ka third wave ru ka apa hakmat te dei na magtang in haban nong ki balapan khre kumamli na manta banyada ngamla marwei bangan yada ka state bro koi nga haban yada ya ka constitutional jong shwa tilada mga ngai da shwa tang kumba 10% ya ki brio ki bastom bangan ka shani ki tang 10% ru kamut ka burden jong ka health department casting shibon today na magata nga saya chakmat ya gani ka kam ban kashan met ban sim na mata ka jinge ka jongki to kum uamli uba ki paiba ki legit de mga uban haban sedang de mga uban haban ya chakmat banyarap yaki hakapor jong jinge kum hagani ka pandemic ngam ko ban ong e halo jong ka jing feel ka government ka le la ka jong ka banta kila pisang banle kat kabala ban penbiang nak benta gi jenung kam jing paiba fi ho aja arpho ka government clashim khia lale ik babahatam namar menta ki ong ba phinhab banle chala ki yeng la jong ban sumar wala da ki covid positive te ngashikwa ban hone ka por bakat kum ka statement ka baki ai na ka liang jong ka health department ki ong ba ki category A but B kamut umdadun kam than banbat yaki hapok hospital kamut nadu ka category CD shaneng kiba khamlong severe wala khamjur kamut kinsa hapok hospital tenrai habangi petpat ya ka jinglong jingman jong ka jingkot jingkhia jong gibreu tilada piong magana AB habadai ka positive case mano bala bansim guarantee bam nilai kamut de kita gibanta gibangang pankre banyada ya gibreu kibadon hapo ka constancy bangan pengkhel pa mga banwan yarap yaki kumha kita kibanta kiba idon kam kumha ngiong no ki emergency cases te hagani ka por ngin traisitom nagbanta banpet yaga jala ba kabadon kam ngin hapklet shwa yakata ka jingyo jingkot jong ka jala ngihaban klet shwa ya kiwei kibanta kiba ngihaban le kabadon kam menta ka priority ka jungi don kam shwa ban yada yik men sim ki bakordor de na magata nga saya chakmat ban pankre yagani ka mission ka junga bangan trace tom bandon rekat par ki pajba haganung no por ka pa maki ki don kam